Sa season pan ngap deng singo bahaya phi lengba kene ke YouTube channel jongan na kawai kapor sia kawai kapor na bata jongpi kiba UI ya ke jingkarsan ya kene ke channel jongan na kawai kapor sia kawai kapor tementa ngawan ra kendiat ya kapang ba balai ba kibabun ki sengsan hima sima ha ke jalame klia ki shifting dot ya kaseng WPP lane ke parti pra haba bishar ya ke election depno kalong shisha ke bangimla ban mudur baka VPP kan job ha kene election MP haune usnam ar jar saw we bru la post ha Facebook page ka jungu ka bat kumjuru kane kijing post ka jungu kala viral bah ha ki social media kamtam ha ki WhatsApp status Facebook page bat kumta terter kajing tho ka ba kumni haba bishar ya kajing don ki MLA te la itikna bak NPP bat ka UDP kinde kiseng kiban yakun lani kiban yele ya ka final nagmata kani election MP haune usnam ar jarap saw oj habangi nujor ya ka jingdon ki MLA ngiwi ba ki MLA jong ka NPP na Shillong parliamentary constituency kidon hadu ndrungut haba phaipat ya ka UDP kadon hadu khat armut ki MLA lani ki sitting MLA hapo ka Shillong parliamentary constituency Henry habangi phaipade ya ka Congress kadon tang saungut habangi phai ka TMC kadon tangwei lanangi phai ya ka PDF kadon arngut Henry lingba ka jing resign no kitegi arngut ki MLA jong ka PDF kala Q ka jingdon ki MLA jong ka NPP kata Syaka Prangut na Shillong Parliamentary Constituency. Tengi i ba ka NPP ke idon jingkarman ba ban job ya kene election hauni usnam ar hajar ar pusau. Habangi paipat ha kawipat kaseng kabalapau bat kalobat menta hadu laitem ya kapus MP kata iba bensen ispala ubalalong sisa unoilam ubala i bah Henry habangi pai ha kene election kabla dep hauni usnam ar jar fly ngui ba ka kongres ka job satang sangut kiamali bat habangi pet ngi pai ngui ba ka kongres pas dang du bor namar ka jinglit pan penia sono sakiwe pat ki MDC jong ka parti kongres sya ka NPP Henry ka VPP pade kadon tang sangut ki MLA sitting MLA Henry kiakyu that ya kani kaseng balai kiakyu hadu kadni ya kani kaseng VPP kai kaba pajba kin pai kamat ya kani kaseng VPP bat balai ba kini kiseng political party hapo ka jela ki shifting thot ya kani kaseng VPP wala kadai kaseng kebadanglung dani kaseng kabadaret tose jajai wating thanre yangi ong we uba komen ngin om jobre te ngi kipra pin job be pi hato kalong nem kumba ong uni we ubre ubla komen ba pimdai ban shifting ngi namar bangi i ba dalile ru em ka wipi kanom job namar ngi don tang saungut ki MLA Henry ka UDP ba NPP kidon kambun ki MLA ki kermen ba ki kidai kita ki bajo pimdai ban shifting dalile ru em ya kaseng WPP kublisibon komen share si perlok jompi ke ba pidon ban ong halor kani